titos uhab ban mi rengkat bat ka kenhun jongki mah namar baki ya katu ka service rule baka propose kani ka isi ka batmai namar nadu bayo ya kani ka district council empat don kata ka service rule ti menta kani ka isi ka batmai namar pilatip kani ka isi ka ba menta gide ki briu ki start ki ba sempang ki badan kata ka mensim trai hok ti ki kwa ban wanra ya kata ka rukom trikam ka ba biang ba ti nganga kerjaan ba kani namar ba balai ngikwa ya ka jingkala bakan long ka jing trikam ka ba biang namar wat ladang iong mo wat haki balang wat haki nugi seng kadon pi kata ka rukom trikam kan kadon kata ka rukom trikam tek mnu nganya trikam habang ira kan ni balai ki mi sampai gitu video mah balai ki mi no sabar namar ba uni ba titas mah ula angat ka jingriam namar la sami gitu ki paper nagaliang jong ka isi ka la sami gitu par baro te uni titas ka jing chit kli ngam te ula ngala delete jigini ngam dan kam ban yu la delete pinta sasngap kan ka video ngan sa share te nagaliang jong chairman jong ka KHDC te haba pila delete pat hadin pat ukwa ban keren ban iu ban keren mo te pila delete te pin keren cu ya kai nagaliang jong la delete ka sa tangga paper sudah te pin keren cu ya kai pat te kalau ngata korkom mo haba pila delete ya kan ne ka iu to da pi iu ai ula cu ngangling apet ula sulong tu kharkrong ba to ai no tang siting dam ai si pau ai no tang san dam ai san ai no tang siting karu ai no tang si pia ru kajing kerpat kajing ula baklah ha sebab palat kat ni kajing long senior MDC jong udon napo KJDC imat udang bakla kalau bija ka chair mengansya ya kanu ko belong frivolous simple as that frivolous and meaningless ngamong bayo lada jin ba free phrase ya kan lada jin ba free phrase ya kan ada kamu yang nganai galat andai hangne la delete la penpau ba pila delete lada pila delete ngaru nganam sya hi bangan sya ba pin discuss ya kai balong frivolous and meaningless kalau disgrace ya ka chair semua member Maksudnya ya tak kalau disgrace ya kecil. You have to Pilatif mention something bre. The delete mean delete. Delete mean nothing. Soba nang ni sekmat. Lada pibu ka kentin delete you should have something. Lada delete only one clause na accept. And right the whole clause nomor mga page mata hang ni. Dah program ni. La ngapej hang ni ka sa sang ka index and definition. So what else will be kena aman kay? Kan mentang amun kok show ita delete anum kena show. Kan mau nang ni sekmat ban refresh nganum ailat kan ya nganum sa ban ya. Andai mentan ngandala recheck bang itu, ngandala recheck bang ibar kan the whole thing la delete. Secara they halor kata awan ra yang point of order 88 ini ka penting ka penting. Wala penting. Ini awan ra close with Rumah. Rumah. Ni penyaja ka house ro asper ka eti rule. Andre piklam asna. Ama nganam ka. Kalau ada pisau tangan sim ya ka sense ka house. Kita kiba menjur ban move ya ka amendment subhayang. Kiba menjur ban move ya ka amendment subhayang. Ini menjur baru. Okey, kiba menjur ban subhayang kiba menjur ban move. Dia perlu sesin part ngap yang subhayang ni visa kini ka video kejangah. Dia kini ka pot ngam kwa su ban keren ni gitu ki comments mo ngatrai ki bas ngutu ki langsung tu wala kataru dangdon hi kebangamut ban yu kan kapat tu tongan chu ong la kong no mo idan iwe ikong ita ngamla banjar kerteng idi ikong napo warjantia ki tanjantia iong ba yaki komen teh hab ban page ndala page komen pat laking clear katahin kebangang aku ban jeng sisa mo ko asu ban keranya kani ka yu mo nomor ngiru ngi pen ilang mo nomor iru i dei i baca pen mi ki video te ngakwa i ba inlong i ba ya sha what om ya le bat ki comments nomor ki comment ki paj ba te ki paj ba te kila ban keren kumno ladang ngi la ban keren te ki paj ba ro kila ban comments ya kata mla ban khang kila ban yu lada balai ki paj ba ki comments nomor kade kejing keren jongi hi
ladang ikren ni ka babaharu ngidang sya te ban komen ngang jing sisa long ngada yo lat ngan page komen tang balong ka ba perlok ngam juang ngam ju yo opor ban puli komen nga deb situ ngatip kidon bet ki ba komen negatif yang ladang keren komneru aki video ki bala deb ru te kidon bet kum kita te ini ikong iong ba ngidi ban page bet komen te kamut pipin mi video pipet komen ala da pila puli ki komen tela tip ki komen ki beliau kumno e pinlit shuno ikitu pinlit tela dapat pin sapuli komen uta u komen kumta uta pin setu kumta kani kalong ka babakla sibun ini kong ile persya ngapet kan ile persya bahaya kani nomor imat kumno im sungtu mau lada ngi kren hapo social media te ngidi pansya ubasa ther na kadiang rudon ubasa ther na ngamon rudon dem dai ban sim ban sun no yakipat mo kinong komen tentang kade ka kumanga ong ka jingle jongi la dangi mi apo social media dangi ngimi da buram ka akor ngi kren ka jing sisa te ki ba komen ru ki komen na kata kur komhi ka balong don buram don akor la dangi mi apo social media ban kren biet kren ni kono te komod kinong komen te la te be kim sultanat mau ki pat ba kim sultanat gila ban komen kanang ba pipin sutu te kalong kata kur kom kan te to ya kata mo na ya yu kibas sungtu kin sungtu la kibam sungtu ten lem no man ya hikai nya yu mo nya yu yakiru kalong ka bae hi namar lara kim don ka jing sungtu ka jing yu ta komod kin yu kin puli bit comment bet kum tu kin sa ngorem pat yakipat ba kin sa kren pat yakipat ba kidai kipat ba ka page video jong kiru te kam long kin komta katong ni ino kata perlok hakani ka por nga ko ban ong ba mo hakini kisngi dang yu iya ka dang don ka session jong ka HDC mo te kidon ki pon ki babalay nga sakwa ban kren na ka video ko mamta nomar habang iped mo ya ka jinglong ka jingtrekam hapo ka district council kamtam na do ba ka yalam kani ka isi jong ka BPP te ngayo iba katu kat ni ki pon ki ba ka bami kan nagini ki jingilang nomar nga ngapet nga sungtu mapiru ngatip piped bat hala ka jong ke jing sungtu jong pi yo le si kami rangkat bat nga nomor nga bisare ka ek ka baha ngam jupet jeginu bangan bisar ka basniu lada kano la bande ka sarkar ne ka district council kaya ya galin ti ka bamdai tingi sungtu kum kipat ba piru pi sungtu tingi banse ban panpaw ya tamo lingba nomor haka jinglong mo ki beriu ki ngob haka politics teteng ki alam bakla no da kumni kamtai tegi ki beriu ladangi sungtu kumanga ladanga sungtu e kanu nga ngamla ban set apo mensim ngang isen ya kipat ba let's say kipat ba kin su sngap no kumtu kin su ngej no kumtu klem yo jing sai pat te ka jing sai pat ka don cylinder monu ban pensai ka tapat tengi don mi balai ban pensai lem ya kipat ba tentang ki bomla kot bor ka jing sungtu hoj ngaru ngamla ban kot bor ka jing sungtu ndrei lingba ka jing ya page kumtu ka jing yawat ya ber khoj tengi yo ka jing sungtu amdai banga ngala long profesional ban sungtu do ki bro ngiru ngi habuat ngiwat nang tu kendiat hoto kalong dem kani ba sisa kan kani te lor kita ki baro kadang ngilap ba kalong kani kom mensing ya ban pensailem sikipat ba wala ki bri ki keno mo yanga yo le sikin ong ba une udai unong kersan jong kata ka political party nganya tu hok pi kembang la da bitu nga kersan ya ka nga kersan ka jing terikam jong kani ka sarkar BJP tang ba po ri kasi nga page ba ka jingmi jong kani ka BPP ngaduk baka sensar po district council bat ka jingmi jong u lead Dr. Ricky Ajesengkon kalong ka ka ba ulara iki isu kumbagi temu mo ban kela ban bahar kamta kum ka mati ka jing ka moto jong ki kila le sisa ya kata tengi ia po district council kalong kumta ta boleh nga soong kumni mo mar kidon lor kidau ki ba ladangin nganya keren mo bat ngan saya yu te ka ba ngayo ka balong important ka balong ka ba don kam ha kalong ba kajing penkiu tulop yakini kinong trade casual kumba ong no ladu gila trade ba pli mo kat ar cipokat ar senem gila trade dak pene keju ka tulop te kini ki isi ki ba rim mo let's say la bandai ka bayalam da ka UDP let's say de la bandai da ka NPP ki klem le ki klem perkat ta kinong trade ba pli mo ha ba trade ki ya be sekakam kadon kam ban penkiu ya ka tulop ke jongki tang san hajar si benai fi mla fi ban ong ba penyele yu tang san hajar si benai te kan ni ke isi ba menta ka bang yu kalong ba la penkiu tulop
yaki te sngau yo msim ki nong trai mo haba yo kanong ka babiang te long nong trai ru ki kit klik nya ka jong ka kam te sagawai pat kalong ba kajing kagaran mo ba ki le kale kan ka isi jong ka BPP ka isi ba menta ya kagaran ka ba yo syaki school kadai nyau pau arhajar man wei MDC hak sistem ti menta kan ka isi kala penkiu hadu silak ti kata kalong ka ba tenad la penkiu hadu kata te long kini ki isi ki barim klaim lai kimyo i ta ya kata kimyo i ra ya sagawai pat kalong ba ke MDC ka ba yo ma kum kata ka scheme MDC ka ba ki yo arlak sistem ti kini ki isi ba menta kala penkiu hadu lailak dei ma keren manga pej ki ni khubor pila ban pej po u nong sanjima lani ho T7 kami kejing keren kalong wei hang tu bala jubab da UCM dei ma keren manga ti ngawara pi kum ki pajba ki ba kersian yanga ki baju pej ki video janga bat phnya syai bat phnya ra ru ka khubor sya ki perlok ki jong pi namar ka jing trekam jong ni ki isi wala kamat sibun ki jinge hoi namar ba belai ya kita ki gran ki ba dei ban yo ki sakut lot kum bala pan pau kampelaj kum ka state government kampelaj te wat ki litur kini ki haga jingelam jong uba powel kum development executive member ula tur ula le sistem ula tre sistem te nagaliang jong UCM nagaliang jong isi jong ka finance ru executive member jong ka finance ru ula tre sistem te kata ka gran ka badai mo dei ba kan IA ka sarkar ya kan ni ru ka don ka bah ba kani ka pisah kam dei ba kan IA ka sarkar kani ka pisah ka bawan na po ka finance commission kumbangan jubatai ya gini bentang nga sa buat benia ba namar nga im senis po ori dakar nga tip ba nga latre po Delhi da ki bon snem ba nga tip ba nga sa jan ba begini ki EU haki por ba u madu pustun ruan sa po EU u letmi situ ni jan ba ngitip tang ba kalong ba ngim don na kata ka benta ka ba nginyelit banyatur banyale banyak keren kita mo kam dei ka benta ka jongi hindrei lada dei ka benta lele te kalong ka ba iu kan bangen ya iu kum kita gi jing bentoi gi bade po ka ri khasi tengnya berat le iu sabar te kum kita lada poi po sarkar ka pendili ka ni te kam dei ban le kum ta ka jing sama ya ka baha ka dei ban pen poi namar kum baong no amo kum ka sarkar menta ka sensar ka sarkar NPP te ka sarkar kitu ki minister kiba sensar ya kanu ka gran ki hab hiban lektur namar don kam dei bakan ka jing bu jong ka finance commission namar kitip kinong sensar kitip ya kata wat mangi ki ba ngitip te kinong sensar kum ki minister ki ba pej ka department kum ki ba per ki officer kitip lut jaga ka prosedur ka kum trekam po ka ri India ka jongi te dei ban ong ban suap bet na yeng ba kanwan namar lajit te yaki lajit yaki la Punjab la thau ka sarkar te kadi ka kamram jong phi pat ban lej ken pinsu up tem dan wan IA ra nar pila tip ba kata ka bha ka ba kat kum ka jing bha jong ka sarkar ling ba ka finance commission kala bha kata te phi hab ban lej mi ya kata te phi ong no ba insu song hayeng insu katakwai insu dungkwai insu ab hayeng te long kata kam la ban long hab ban mi namar ba la dangim lej mi segitu ban pen tikna ba kapisah ka badai ban wan ka dei ban long ka bakloi te kum kita ki ai berkhat ka long kanu ka badon na ka sarkar menta ka sarkar NPP kum ki minister ki haban lej kum chief minister u haban lej kadi ka kamram jong ki dei ba u lej ban lej so ba la ne u lej da ka bom ban se kadi ka kamram u habi ban lej telada phim kwa ban lej ban iu te kamot kata ka jinglong chief minister jong pi ka jinglong deputy chief minister jong pi kamot kamdan jingmot kata ka jingmi jong pi ban sensar ya ka state Meghalaya phimla ban le kata te kamot kamdan jingmot namar balai ki pajba kla jid ya pi phila yo ya ka majority ban sensar phiap trai ide kata ka jing trai dei tang ba phi chulej play development phin chulej play block lene phin chulej bu mau nongrim tang kata kam dei hendrei hab ya tur klaim ya tur te phin job kum no nya kathma ya phi la jid la thung ya phi ban long to sipai ban yada ya ka ri Meghalaya te phi hab le tur kan ban job ban yo ik thak jing mentoi kram le tur te kum no phin yo ik thak jing mentoi
Kalau ngatur kom. Te kani ke isi ke badai hapo district council kalau ngatur kom. Katur watla kihaban mat ya katma ka bae ba. Lalong no kum katma Pakistan ba katma India. Te watla kataru ki kitur ki layo ya ka kimpanse ki haplait menta ki la plait pindah page bahagi news kajing keren link ba ki liang persya kila recommend ya kata ba ki layo ya kata kila ai khubleiru ma kajing tres hitam kani ke isi jongka BPP nga itanat ya kar kom trikam namara ki por ba mensua ngarung apej bahagi yulong kam dadon than kata ka clean mo kumbaong ka clean politik ka ba kini ki batrai menta ki ki bri ki ba simpang ki ba start bat ki ba suthu ya kajing ke jong pej ba pindah sengap ya kajing ong jong u CM lele gitu ki video pindah komen ba khamtami gitu ki sinong ki thau ki basa akta ka mariang mo dang suthu u CM ban ya gitu ki liang persya u CM uong ba yale ban penpoi mo ya kita ki jing don kam mo ki kriteria kum lada don ka jing jia kum gitu ki jing sakta ka mariang mo ke balong kum ki eryong ujumai pen prai ki jing gesem kum gitu te kadika kamram jong ki MDC bat kirang ba sinong ru kirang ba sinong gidi ban ra ya tu gidi ban lechu MDC lada ki don kam ya kono ka jing yarap marke naka ke HDC ru kadon ya ka skim ban yarap kat bala kat kum ke jing la mo te nakal yang jong sarkar ru kadon ya kata te habadon kum gini ka kamram ka de jong ki sinong kinong pe ya tu sinong kum ki sardar sinong kum ki kin lechu MDC ban lej ban ai kita ki yu ki kum bala batai mo ngan nong ba kum bala batai hang tu ba UCM u batai ba pili ban ka dur ka jongki ka dur jong ka tu ka jinglong jong ka tu ka condition jong ka tu ka jingjia bat sakawiru ka bank account te kenang ba u napo ka district council kum kin transfer direct ka tu ka pisah situ gi ban yo kat kum ka jingjia mo nomor ka bu minor ka de 1,000 bat major adu khatsan hajar te ni yo na e kan kum kita kijing arab te ngidei ban long ki yugen kum ki nong trei kum ki sadar sinong kum kirang ba sinong gi trei ya ki sinong kum ngidei ban don kata kijing pei habyawat ngidei ban ya ding ba la de ban ya ding ba na u MDC ban yo kita kijing arab de ban le arta rukom te la da gade ding ba ka ML scheme ru kade kata rukom amar ka sarkar bat ka HDC hi ki don ki scheme ki ban arab gi badai bat kita te sakawai pat perlok ka ba la ayah keren mo meneh kadon ketu ka baong mo karem ka bay stam ka bala chong shit ba kane ka jing yatai po yo ka jing rem ketu bay stam nomor ka kidon ki ba habban ya le case po district council mo ling baga district council te ban siu ka tu bay stam kal rem te nadu kata kan su batas shortcut mo ka dei nadu usnam ar hajar ar pusau te menta kira ya kata nagalyang persya kira babalei ka ne ka la rem kumta dan dia pej dia thir hang tu pat kade ke jingle jong ka isi ka badan haus nam area pusau tip dei mano kade ke NPP ne kade ka UDP ne akaba kan thup hang tu yu ba titas tarwel ya i kongres neri bat ikitu kinong kersan jong to UDP NPP gitu hi ki badan ka kongres le menta kam tan su te po district council te kide gitu hi ki bale bat menta ki kira kalai ka tu bale ka keu kitip ba te kila le dalaya thanam hang tu pan dalaya kelin dalaya tokit pan ki ong balai phi keno ya ka isi ka barem balai phi keno te nakaliang jong ikong deiti ila ai ka jubab ka ba ngotenat palat ka ba dalaya tai hang tu nakaliang jong i ong ba la dan kam ngin pen bahai kata ngin tang balong kamen hi ka ba hang tu sya yalam bakla la ki pa ba kim sung tu ba ini bentar dei sya yalam bakla nomor ka jingle ka jong kini ki isi ki barem ki bala yalam da ka UDP bat ka NPP kemud apo district council kemud kila yalam bakla syaba pelat nakaliang jong ubak status uong ba ladangin yalam syadu jok ru pinlej ladangin yalam syanu ru pinlej kemud ba uong ba pibut ba jaga tu teh bala le teh kat kum jidau ki ba yu pipej ba gitu video pej ba gitu video pin sotho te nganga ko abang kum ne kan lada ubak status uong ba ngin yalam sata kemud pila yalam kemud kajing sensar jong pi kajing long jong pi kum UCM bat kajing long MDC jong pi kemud pila chupen be je ki paj ba ma pila chupen be je ki paj ba pila chu le kat bamon mar balai ki paj ba pli kim tip kemud pila chu thau ki ain tang ba pneyo jing matoy la de ban pan he ya kata munu bob na he kade ki isi ki barem la chupen he da ban tapat ki clear kata te kata kajing clear ka long ka ba musngo tanat namar ba kila le kata kin sa clear pat
mentah ya kan ke isi ke badang sistem tam ka pempat da ayu te kidang but ya kataru wala kataru sikular ban penbahaya kan ni lada kata kisung tu ka jingle jong ya kan ni imat ka la bandai hawar sau ngatrai ka la bandai ya kapor kadai ka kata hi ka jinglong CM uba titas bat uba penyat sing CM te mentah balai ki clear kan ni kim sung le ran mo kimut ban penbie je upat ba umtib ai kinyalam maki kinile tarai kidang bon ki berkhoj kumbaong i kong deti i lo executive member ngindang ya check ngindang ya khli kidang bon ba nang neli kala long kum kajing hikai ka ba kin sakhli nang pen ba kamut baro sikata kamut kajing long apo district council kalong tang kajing sha ilam bakla kajing le jong kini kila thau ki an ki ba teng ki pat ba ngimtip la su thau ki an klumar la su thau gino ki yu tang ban yo jeng matoi la de daman tapat ki khli nga ong balai kim song le ran mo la de ban chu ngap la de ban ong ba la de ban chu ngap mo mud bro sikata gila ya lamba kala ya kanika district council la bat kat tu kalong ka ba ja burom phi la dangi kum ki briu ki bangi ngap mo kum ki pat ba ma phi manga kalong ka jing ja burom ka jing le jong kini ni hap kan no ka barim ba ka le ka barim ta phin ong le yu kanika ba thmai ka bang shu kha man ta dang sinem tam sibnai armnai phin kan no ya kan ni tadi ban ya ter kita kinong le kan de ki MDC kani ka BPP kidai ki pri ki bastad bat ki basempang phimla ban le bat ki ha kano kom phimla ban le bat ki kidai ki pri ki bastad ki basempang ki ba jai ru nagaliang UCM nagaliang jong ngai ro ba UCM nga yaro yu chairman ru punya be jaga darbar kumbagalong te nagaliang iba powel ru ibala tre sitam ba sa kawai ru isi jong ka finance bat kiwe ki MDC i kong de tiru kila trei sitam ba ban yu kile ka hok kapau bet phi kapau bet ka hok te trei ka hok dei kapau ka shai bet ki barsap te ki barsap sha kalong tang kumta perlok te kani ka video kala jorong ba tang ba to kublai sibon ya ka jing ya sha jong pi ban pe kani video